Ngipling sawai pi barok cakabi primanamrong vlog channel. Banpuli lange ini supotri kongo ime ipa. Hapadeng jingdum kamet ikmat shaneng kamet jar kenja barok kilayot tia ngapat malwe kikmat ban kabrib ngamla. Jingmut jing perkat kishat tulun lekikam kumno ben pen tulun aterpeng betelot jonga le tunrong kikam bakya a kumno shaya ki nana menteri bha ngasngau ngalong nang marui yang berte nada klem ipa ime nanu yang nga manyara klem haba kikutlan basya joit ngaki na jingtia kabaranda ngami marui ngashongkai mayu i kamit jingdum kaka nada klem kasngi ubnai jingmut jing perkat hapo kaki lano kasngi kami ya kamit badum banbe shajngai banut i kasngi basyai hajing kinja jong kamit hadonut jonga jing perkat kitit shala jing em ngastang banpai ngam yu i satya ya kajing syai tang kajing dum tlik tliu kajing syai ngawat ngam yu i amano yang nga ban kintiu jing im ban yu i ya jing syai kasngi a jing im jonga kumne balei ngam yap no na dukpo ime ngami kumne haperthei kanong rim ngam tep ngawan na e kiwe ngayo i kimdan jing khuslai ki im pahu pahai kirki ki kimen kisngobha ringkat ime ipa ngapat kumne balesha jingkmen ki phet ngai nanga ngasdang banwat kitin rai balei o ipa ime jing em jongi haperthei de tang ipa ime ban bha ka jing em haperthei jing snengi yo anala rupe ime ipa jongi longkum jing shai kasngi habadum jing mo jing perkat bangi kipen shaya kalinti ime ipa ki koridor shisha lawe ki khun ki kwa makan bha kumba kasi ka ajing shai ya baro kawe ka perthei kumta nga khen baka jing shai jongi de ipa ime burong ko mu hukum ka de labu ya phi yanga ebisa sindriu iwe ar haktin ublei ban burong ko mu ime ipa karhai jing karkhu ngin yo anublei haki bo ko mu ipa ime burong kalong hakmat ubri ublei ngin yo imslem ru haka perthei kumta paralok ba ik e jonga phi badang biang ime ipa tu burom kongo yeki khnang lawei jongi hi kanman bhala shai shisni don't forget to subscribe for more video what click dan subscribe na kamunta kwe part ki video thank you for watching don't forget to subscribe for more video what click dan subscribe na kamunta kwe part ki video thank you for watching.